por kala day mengin sedang no ia kena kejingnya seng jangi lamar kapor kejingnya seng Good Friday jong kesnem arpo san nagabanta gabalang Presbyterian Mauro ngapdiang sobha ya pilang baro ki parbanget ki badon hakaying ke jong blai kiway pat ki parbangai ki bala banyo sngau langbaga YouTube channel jong ka balang yak begin spenmi shibit demit ane lasai ki parlok ki prajor ngai kublai pilang baro hakateng jong try bad unong prim jongi ujis kris ublai nugur khu yingi langba ka jeng sakri lang lang ba ni seng Good Friday hagan kapor ngasong baharo ban pedang sobaha pedang jengi yai pastor sondrop lang syabong ibala kloy bala pedang ya kejeng penbe jong kabalang bandon ban ngi hagan kapor ban sim ya ke benta ban ya sam ya ke kubor ke ketin ke jong belai pastor ke belai shibun nak ke benta kabalang ubren kur khu yipi unkur ku yang iru kumju bat baro kibala ban yo sngau bat cha skor ban isno tilang ya kini kejing seng laman kapor ki paramai bi baro ki perlo ke brajoro nyaingu yo blai mengila bandon hak ying ke bakhu ke bakentang ke jong hak kini kejing seng kerpang kejing seng Good Friday jong kena sem arpo san mentah. Ngiken mau ikisnem kiblalek no. Ngimsim layo ban penlong hia kena kejinya seng. Nama ke lockdown bat kiwai. Kalong ke badai yang ban aingu yo blai. Ngila ban yo hia kena kepor ban sakri yo blai. Kalong sisa kejinya seng ke bakerpang. Kebangi kum kabalang situlup ke perthai. Ngireke ngiken mau. Ya kene kesngi thoding ke babha kiwai kila banong kumno kalong ke babha habangi ken mau ngirake ke jingyap utra Jisu hanrei kum ki banget kum ki khun ki jong blai ki khun ki balo suspa ingit ke dor ba kasnam ngirake ya kene kesngi nama ka jingyap utra Jisu nagabantaban penim yangi bad ya keperthai barok kawai hoi kektin jong blai ka ong ba yo trabe unong prim jengi lasa narpna ulakren halaki senran ba kenong buat jong u wong haraka sngi bat phi nga yu shong ha temple te phimshim lakem yanga badru kilwan lam mi keski lamler ban saki percaya Tuhan Yesus. Bat kedai u banyap ong ginong ski lamler. Om tang kata kila bentiu haka khamat jong u. Bat kila syo yu. Kita kiju ke baong sitayo menchua hosana. Mentah khamat kaying bishar. Kong sa narpna yo Jisu. U Petros sunran utra Jisu lalen ulai sin. Bad u Judas uladi u darjeng kwa raha ekaspa perthai. Uladi alau kan rahat. Dikelai pau telikis bai rupa. Bat larai penrem utra Jisu beladai bansa narpna yo. Bat layap halor gading puna. Kiwai kibam ngait. Kisau pala kumno kan long kababha. Habau trai ublai lambu kun Yesus Kristus. Ulai ti yalu jong kun ban yap kejing yap ke besau trim. Yang ayepi kalong kababha. Namar bablai lang bakun jo Yesus Kristus. Ula pelat yang i nagepop kebaban kia yang i.
Lama nega poru nga pedang sengbahangi lang baro. Lese na pedang jongi ke badon hang ni. Yawan shkaying ke jong blay. Hakane ke jingi seng Good Friday jong nega snem arpo san. Ngila abandon ke jingkit ke bakia shimet. Ke jingkit ke bakia kum ke long ying long sem Kristan. Ke jing ban kia jong ke jing im. Lagalong ha kejing duk kejing kerdo. Lagalong ha kapang kesitam. Lagalong ha ki weipat kirukom ke baper. Kene kesngi kalong ke bengi kenmau. Ban kemid lagi kemat cekeding pena. Ha ke bau Jisu. Ula balut ya kita baro. Ula sait paru iki pop jongi de kedor ba kasnam. Kasnam ke belui-lui. Kita keju kiba usianya kila chat kelayu. Kila ino na yu. But lodai ban yap kejing yap ke sengau trim. Kejing yap nanti pilgrim Kristan dengan kalong gumta. Hateng ke pertai ke chat kelayu ni. Kiba ij bathoin ki lok ki jor. Kijing ij kejong ke perthai kalong ke basan jor. Hanrei kijing ij kejong blay. Kebayai na scam. Bat kebalong nabam jukut cebam jukut. Tekane kepor kalong kepor ke bakentang. Kepor ke bakodor. Ngayak ban ya sok tilang bat kumne perbangaj. Kamtam ban ya selok lang. Batla oblay belong utrai kimet ke mensim ke jongi. Ngiwan hang ne ban dia thulut. Bran beret lo di jingkit ke bakia. Nama utrai Jisu la kular. Ban ba eki halor ke ding pena. Habas dang jong ngapor. Ngipai shoblay ban duai. Boblay ni sai ban pen kentang. Ya kena ngapor ban pen kentang ru ki donut ke mensim jongi. Mengenyoi lah dia kembang ilong. Ngidon yoi. Ngenyoi tang Yukris bela saknat pernah. Anu ngenyoi Yukris bela mipat. Bela kio sebeneng. Nagabanta ban yesa aja kamadu belai. Nagabanta jong abat jong pi. Tongin duai. Kokpa jongi bahabaneng. Wan hajan jema try nama malong try kimet ke mensim ke jongi. Melong try ukli jong ka balang. Try ukli jong ka kam. Nyai ngu me blai me lam ngi de ka ti blai jong me ko try. Hapreng ke jing dum senia jong ka mit. Ngila laban yo tia lengai ya blai. Ngila kipat ke ba im nama step. Nama gaman sim kaba im kejong kadang ya sahangi de kejeng isnai kejong ngila bandon kota na kapor nama malapan ki ke menjeng mojeng berkat yang i malaktik ke kejeng mojeng berkat yang i ko try malapan ki ke dak uman sim ba ko jong mengenam sngol mengenam sok man syong aku taking kesam jong i Enrei mon kio shakaying ka bakho ka bakantang ka jong kaying ka mamalakar khu kerpang da ka banta menginyo ban syakriban maneme kaying jing duai ablai kaying hak ba mewa don kota ban chong sabat ngi lang man ka poru ablai ngi khmi laki khamat shame ko trai ngi pai shame ablai ngi pantli ki do not ki man sim ki changi Iman ra ko try ki jingkit ki bakia ki donot ki mensim ki jemot jeng perkat jongi la kalong shimat ki ying ki sam jongi la kalong ka balang badrong iwan ra try ki jingkit ki bangyo I ko tra pedang ki mlang salang ka basniu ka bajat ka baram kan ki khon jome keleng saudong ka pertai ki de ban cha chitam ban yap nama ki long ki bangai chame try babang angu ko try na ka por Madang peli kan ikalat kelenti de kejing isnai jome.
Ngila bandon na kaying kecamai ko try. Bada basdang jang na kapora blangi duai try bapa. Jo kan rati isnai ban pen kentang ki donut ki mensim jang ilang baro. Ngilong ki babet nam try ban syakri me oblay ba ko jo oblay bahok. Man pekentang ko try na kapor. Galong kapor ki mengisah ki jang lamu mensim ba ko jame. Nado basdang kum nado wai no jong ko try bapa. Ngin pen kre ko try ki donut mensim jang ko try. Ban syakri man manem. Ham tam ban cha skor ka ktin ka chome ko try. Ka khobor Good Friday jong nga stem man ta. Ka ban thau thamaya ble. Ka ban pen side boring ko kanrat. Nama katang IT ya ka por badang sa akik tibole jome. To ya lamingi ko kanrat ka bikin nang ya chaprang. Senga uruk ko kanrat jing hot ker par nga skrip da maap ki pop. Nabe kenengi pan kita mutang jisu nang penembi. Amen. Nagabanta ka jingi tiplang jingi pastor jingi bat i. Iwain temenusan jingi temenusan ibnu khasano bat i dukot komiti balang mastan melim ngap iba mak melim ngap. Kidon hakwai pat ki balang nagabanta ban ai ka jing syakri kumane ka sngi kumane ka por. Tingia sedang no ada ka bayis no tilang na ka jing ruai ka ba. Nyau pokandai. Nyau pokandai. Don ulum bakenja. Hakari sajengai ba. Bayang marway shabar kanong ba. Sisin uway ubriu. Yuta ulu mukiu. Ban chayap namar jongpi bat nga. Ti ki umat ki jaw. Ahabang akan mau. Lum kalbari bayang kedingpna. Hangta jisu usha. Nakapop ban suspa. Bat ban penim yunong pop kat nga. Baro nriu ti kidakot bat ka kharos. Jing ruai ke bahnyau pokandai. Habalakut ke jing ruai. Ngasa bahaban kerpat iwei pat idakot komiti belang jengi. Imasa biwan yang. Ban syeme ke banta ban pulih negaktin ke jong blai. Baru ban bu akhmat blai hak jing duai. Ke jing ruai ke bahnyau pokandai. Donulum baginja agarisha jingai ba bayeng marway shabar kanong ba shisin uway ubril yuta Jayab na marjong kibat nga Teki umat hijau Ahabay ngayon mau Nung kalbari bayeng gading na Angta Jisu usha Naga popan silspa Bat pan pen him yunong pop gadna Alenti ulatan Ugalon bulalwan Papan kiai ka jengket ka ertei Lagading na ubah Patling ba upat ba Ukiu ya ulum blatung ublay Tiki umat hijau Ahabanga gen
Kalvari bayang kadipna ang tajisusya nagkapapan siuspa pat pan pen him yunong pop God ngap jing real oternem pat nang shun iberngel bagi sanar yutrai haudin lakin yai pen ye lakin you semblen ajing shidom o shabat sotrim deki o mat kijau ahabaga gen mau lom Kalvari bayang kadipna ang tajisusya nagkapapan siuspa pat pan pen him yunong pop God Jengkordit mausya ajing ben upay ba om don telit balaban yatu ajing tang kadonut enrei lem un kakuri jeng yakula dilun tegi umat hijau abanga gen mau lom Kalvari bayang kadipna ang tajisusya nagkapapan siuspa pat pan pen him yunong pop God dikasih kam shai shu kai kendo kai kenyo en haba uyapu nong pen ngagaktin bu berdap la pendek ka jengnya la lat kalat ban ka ensim deki mat kijau ahabanga gen mau lom Kalvari bayang kadipna ang tajisusya nagkapapan siuspa pat pan pen
nong shun open heart Giêsu cho theo ca nghi và lại na chính tế ôm mi bám chính công chính yam ôm tha Alleluia ngên ya ro em wa Degi mat ijau ahabai ngai ken mau Long Calvary bayeng kading pna ang taji susya naga papan seus pa pat pan pen em yo nong pop kat nga Xoay các bạn xin lệ lang mặt chúng play cái chúng đuôi ngăn phân số các chỗ cái ní cái bên tan các tiến các bác khôi cái chúng play các bên đây răng cắt bạn cái này cái sgi na cái gospel chúng Lucas cái nong các bạn apply cái khot các bạn lại phụ ar hado các bạn lại phụ sao nang ta na cái chỗ hi cái nong cái khot lại phụ khăn đai hado sopun real bat kum juro na kasithi kaban kong jong Petrus kalong kapar kadkhat kaba arpo ar hado kaba arpo sao te layalam lem bat u arngut ki weipat kinong kam sneo ba on penyap yaki nda kilapoi hakata jaka yakabala jukhat maloi khle hangta kila sanar phanai u bat kita kinong kam sneo ya wei shakamon bat ya wei shakadiang de te ujisu laong kokpa tomap yaki naba kimtep ka ei bakile habakile benta yaki chan kup jong u te kila ya khalai wei te na kita kinong kam sneo balas dien ulakran benye u udaong memlong uta ukres topen im yalade bat yang ide rei uta wei pat uliat ho bat ulas neng yu udaong mem sep tieng satya yu blai na ba melong hapo ka jo ka penram mangi sisa da ka ba hokro na marngi yo diang ya ka ba dei na ki ek eiro ya ki bangila le rei une simla le eiro em ka bom dei ulaong te ko jisu to kan mau yanga endam la pai ha ki hima chong me jisu te ulaong ho sisa ngaong hame hakan kasngi men long lembat nga haka paradise bat kalalong hamar ka bandriu beje te ka jing dum kalawan tap ya ka khandau baro hadu ka ba khandai beje te lapan dum ya kasngi bal lapan kat ya ka jing ka jung ka tempel na pedeng ujisu te haba ula perta ka tien bajam ulaong kokpa hakikti jong me nga it la ka men sem te haba ulaong ya kani ula ai no ya ka men sem ubom sim lale pop lemne sim la shem ya ka asap ha ka sentur jong u uba habal kran ben u jukran ben kelyang haba sya sitom juberngam hanrei ula ju it no ha uta uba bisar hok uba daladehi ula bakno ya ki pop jongi ha ka met jong u halor kata kadiang ba habala yapno sakita kipop inyo im sakahok ubada ka jingjigam snam jung u lapen khia yapi to ublai unkat khu ya ka basngap sa skor ya ka tin ka ba im ku jung u ni pha ublai ha ka jing dwai ko blai ko pa jungi ba beneng ka nungi dap da ka jing sungu eme ko trai namar ka jing e ka jing isnai
kajing yalam kajing doran kat kajing me kajing im kajing i hala kasengi ni angu eme ko trai na markene ka por ka ba kodor ka ba me penio hangi kum ki khon chong me ya ka ba ni yo ban kiu shaka yeng ka chong me ablei ban shakri ban yaro ban pendon borom ya ka keteng ka chong me ni angu eme kham tam Jesus Christ u khon ba marwei chome ko trai bam la ai ya ka ban sha kajing yap kabatriam halo kading penan maki pop kerengkang kejungi bat dei nomor kata kejing sya kejung uku kerat ni don hakini kapor kumne ya kabani slok lang kumne bani syakri lang ya kerteng kejome kotrai ban ken mawe ta kejing yap kabastriam kabasir khai kaba ukun jeme uji sukris ula sya men aja arajas nem tam swa kerat be be isnai ni ango eme kotrai nomor kini kejing sya kejung uji sukris ukun ba marwai jeme kadai kejing kadai kajing isnai kajong maingi kiberi kibajat kibaram ko keraba bah naman me kuwa ko kerat ya kaban pen im ya kaman sem kibajat kijongi kerat be ba isnai nong idap da kajing songo ya me ko trai namar Jesus Christ ubalawan ko trai ban ay ta kajing pen im ban ay ngi ko trai ban sius pa ki pop kerengkang kijongi kerat be ba isnai lengba kajing yap kajong u lapan khlem ya ta kharai kabak jalan kabla longken ko kerat kajing khanglat yo breu ba pop ne syam bat me oblei ubahak kerat ba ba isnai ango emen makata ya kajing penim lemba uji sukres kan ublawan ban wat iki breu ki bajat ki baram ki bakum ma kerat ba isnai habang ikan mau kumne ya kajing sya kajing uji sukres halo ka ding pna ibu ni sngongo eme ko try namar kata ka bor ka jong u ka bor ka jing yap ka jong uji sukres kan ka bla penyo hangi ka hok ya ka bangin yo ban long ki khon ki jong ma ya ka bangin la ken ko krat ban long kin long job halor ki bor jong ka jing dom ban halor ki bor jong soitan kerat ba isnai namar kata habangi don kumne ban kiu haki yeng ki jong ma habangi dio ekum kene kalat ban syakri ka teng ka em ki jong meng da dwai ko try balang ba jong kene ka por to isnai to rap yang ko trai to pen thamai ki do nod ki mot ki chimperkhat ki jongi ko karat ba bangi rakhe ken ki sngi ko ba kodor to ya rap yang ken trai ba ni i la de kumbangi long ken ko karat ba ki bri ki ba jot ki baram ki ba don jingkerman i ru em harai namar ka jingyap ki chome ko karat ka ai ngi ki jingkerman bangi long ken ko trai ba kita ki khon ki chongma karat ba isnai namar ka ta to ya rap yang lengba jong ka por habang yo ko karat ban syakri lang ki teng ka em ki chongma to pai ki onor ki jeng mot ki perkhat ki jong ikan kerat ba so lom kalbari kan ko kerat ban yo i kan ko kerat dik ta ka jeng i ba ko kerat ka ba krau ko jong me nakam ta ki bre ki bejot ki baram ki bakum ngi kan ko kerat ba bangi rakhe kum kan ka sngi ka ba krau to ya rap ngi kan ko kerat ya ka bangin la kan ban it thamai la de ko tra ban sha ha ki jilam ko mun sim ba ko jong me kan ko kerat ba bangin mi kan ko kerat na kan ka jeng syam ba thiang to ya rap to pendap ngi ka bor mun sim ba ko jong me ya ka bangin la ken ko try ban em gum ta ki khon kristan ki basisha ki ban shakriya me ki ban le ka mon ka ba kho ki chang me hala ka sngi ka ra ba bhal ba chu ka por ni wan ban phai khamat chang me ru ni yo sngo bat ni yo i ko krat ki bon ki khon ki chang me ken ko krat ki badon ha ken ka ri india ba e changi bat ka lang satla ka pathai ro ko try ki bom yo la satya ko try ban rakhe kum ken ka sngi ka ba khrao ka ra ba e ki wei pat ki bor ko try ki khang ye ki ko krat ya ka ban rakhe kum kene ka sngi tribe rai ngi da duai na kam ta jong kiro men long lem no rakat bat ki ko karat wa laki mla ko trai ban pen pau sha ka pathai ko trai ya ka ta jing rakhe ka kaman ka onol ko jong ki rai to men is na yaki ba ka onol ka jong ki ko trai kan dap ka jing sok ka jing kaman ka ba palat liam ka jing simphang baro ka rat ba isnai ho ngi boti ka pang ro kum ju ablai na kam ta ki para bangai jongi ko karat ba ba ki badan hapdeng ki jing pang ki jing sitam ki ba kimla te ko trai hakum ka sngi ban kieu shi ki yeng ka jome benya so lang rengkat bat lagi jong ka balang rengi duai ya ka jing dor rekat ka jome lambat ki ko try lagi don haki yeng ki sam lagi don haki hospital hapdeng ki jing pang ka baban ye ki temen isnai ye ki ko try man kta ye ki makin yo ma sa hisen ka bor ka jing pen khia ka jong ma dor rekat kum ju ablai na kam tak tu ki khon ki jome ko krat ki badon chingai la ka jong ka yeng ka sam chingai la ka jong ka balang tribe e temen isnai ye ki ro ko krat hakum ka ni ka sngi makin ken mau ye me ko try makin ken mau ko try ka jing shayap ka jong ma na ka ban ta jong
jongki oi kenran ba bhang i wan ban pawro khamat jong me lam ba chung ne kapor na kam ta ki khon ki jong me ko try ki bla chingai no na me ko try i ba kum ke ne ka sngi kim kan ma satia ko try ya kata ka jingjia ya kata kamba ka ba phala ko try ka ba chi hau lom kal bari re try be e ban ba isnai te men isnai ki men da kren hak po jongki ku karan makin yo shisha sa hisen kan karan ya ka ban phai pat sheme ko try ya ka bakin la kan ablai ban IT thamai la ka jong ka jing im ban shakri me bat tang ye me hi karan e ni bu ti kan ka pol jong ka jing shakri do to yalam yang i ko try lemba jong ka pol ka jing shakri na do baslang do ka bawai no ki ai ka bangin se yo ban pendap shisha kan ran kan long da ka jing lam ka bor men sim ko jong me tai be e ni bu ti ro lemba jong ka pol si kan ten na ka shakri jong me pastor ibalawan khnang hakini ka chaka ko kara hakini ka balang jungi ban sam ka khubor kut friday meda isnai I meda long lem rekat bat I pen khoi pen kentang I kan ku kara ba ha ba ka khubor ko trai ka ban mi no na I kan long kan ka jingbam ka bat man sem na ka ta ka jik em ka jongi yalam trai sa hiseni IT ka po badang sa ha ka jing isnai ka jong me to sngo ka jing dwai ka jungi ablai damam no ki po babo na makte un jisung pan amen. Ngi penpa unjuk sengau borom ye Mr. B wan yang bala syemir ke banta ban puli nek ting ke jong blai badru ban bu ha jing tuai ba ban beri yang kerkui pi na mata jing syakri dan ban ai na ke banta lagu jong konrad kana ke por ngin po skoi pat ke banta kata kalong ngin yo sengau ya ke jing ruai kerpang la syania ini ke banta ke kuayar jong jing sang samla jong ke balang ti hadin bala dep man yo sengau ya ke jing ruai kuayar na ke jing sang samla jong ke balang in yo ban lum ya kejing aingu ban rade ban lum ja aingu ngas ko ban kerpat iwi pateman sanjongi I teman san PS Khanior ban sim ya ke banta ban pen kentang ban duai pen kentang ki ja aingu rade ban pen kentang ja aingu ngin yo ya kejing pen bana na keleng jong ka balang kejing ruai kerpang jing lum ja aingu jing pen kentang ja aingu ba kejing pen bana.
Tong ini pendam hajing duai, gini duai. Kokpa jongi ubah beneng. Saya senpan kerat biye ngiwan ya keban demret. Hak selajat kiba khoj kiba kentang ya kejome. Bana ingu ayame kerat biye nak mentakan ekopor kemama penio ang kikon kiba iye kejome. Bangila abandon ke yeng kiba kentang kejome. Ban mane ban syakri ban yero ban pendon burom. Ba kam tam kerat bihe bengin yo banya selok banya selabat me lamba kejeng syakri kejeng iya me aingo kerat bihe bamala penyo ingi kene kesengi able bihe ya kebakom ke banget ke jome terai ngi bihe bengit ken mau ya kedor ba kebamala siudap nak menta ki pop bagi jimoman kejongi yak ban penio pat hangi yak ta kanong kenti ko terai bihe ke bangila dei bandu no ble bihe nyaingu ya metrai kat ne mela lumlang yo palang jome po kabalang terai bihe bangila atrai ban ino yak jiron kam jongi sipor bangila atrai bihe ban pen yaklat sipor ne ke jongone pertai ban wan na kayeng kabagantang ka jome terai bangini ban mani ban syakri me able baye yarab ingi we pi we hakani ka por hamingi don na kayeng kabagantang ka jome ban mani ban syakri me yarab terai bingin sngoto hakani ka por bangi don terai ka ding pra ka jome ban page me ko terai able bihe ubar penmino era ka jong ka snam bar bala sha halor ka ding pra nagamanta ban siudap ya karam ka pop ka jongi Blai bihe yarap ingin magata lembaga ni kapor. Bangila banyu il ka jong ka jingim ko trai. Bala banyu il ka jong ka jing tlot ka jing duna jong ka jingim. Gibing ai pensusi ya kamon ka bakhoi ka jome. Blai bihe ka jing ai lenti jong ya ka ne ka jingim. Bunsen kerat bihe ngilong kumujuda subadino yame. Dekilai pau kisbai rupa. Bunsen kerat bihe ngilong kum Petros. Ubal leno yame laisin ko try, but bunsin mangiru try ngileno yame try bihe bunsin ru try ngilong kum ta we blakai balon ubal nyobenya geding pna ke jome try bihe yarap namar kata bangidon nak bakom kene kapor ayu kedon kam yingi bangile ko try bakum no try bihe bangila try jisu bihe banyu il ko jong jingem bat bangila ban pen baji dadi yarap ingi ha kene kapor try bangidon nak yeng ka bagandang ko jome ngin sngoto bangidon try keding pna ko jome bara try keding pna ko jome kadon kawa ka batoy de kasnam ka bakoror ko jome ka ba man pen mi halolum kalbari ba yarap ingi try ba bangi nak kena yeng baka jing slok ka batiang kena kapor ngin mi ki briu ke balio ma di jing sat ko daga snam ka bagodor ka ba malapen mi atrai bihe hak bakom kena sengi nak mantaban sat ko ji ki pop ka jimoman ka jongi blai bihe ngeduai khamat jome isnai karabi he banyarapi ngi we pi we patrai pingi samino na kayeng ka bagantang ka jome ngin mi atrai ki briu ki batmai ki briu ki briu mat atrai bi he ek jing sat khoi de ka snam ka bogodor ka jome ablai bi he ngi duai khmat jome tu kar khu yingi de ke yak ne ka jing shakri jungi narok ba sedang hanok ba waina ka jongka blai bi ngi duai kerpang khmat jome ha ka por kermau kerpang yalo jong shakri pastori belawan ko trai bi he ban besai ngi de ka ktien ka ba im ka jome yarap atrai ban ben kentang atrai bi
Eke baro ke baila pun kre ko terai. Da kabor ke jong men sem ba khoj jome. Ba khubor ke ban sami no nai. Kan long khubor ke bawan ke khat ke jing snei ke jome. Ban besaying yu pai lang jome terai. Bengin yo mat atrai bi he. Eke jing ker khu ba kan jaman sem lang ma ka ktien ke ba em ke jome. Kerat bi he kan ko por ngi duai ker pangro khmat jome. Kerat bi he bengi wan he ke ban syakri ke ya me terai. Ni syakri ru ya me terai de kijing ai ki badet ki jongi ki bengi wara akhmat jong me hakane ko por to isnai ban pediang ye ki shalade hi terai ban pen kentang ye ki ban ker khui ki bahakano kano ka benta ka bengi kum ka balang ban penon kam kin long na kmenta ka buram ke jong me blai bing duai ban ker khui ngi baro lang abengi ai shaka kam ke jong me terai ngin ai terai jisu bi he da ka donot kemen sem ka bakmen berbaka kam ke jome kana man roy kerhai ham tam atrai bi he bingina laban kan teu ye kuborom ke jome shike bentah ki bakham se jorong kerkhui ke jing syakri jong ina do ko basdang hado ko bawai no jongka sengaw ble ke bungu jongi ke nong pom glad no ke jing bi ke jing dunai ke masyam ke jing jong iman ke sengi abai kini baro nyu idam ngi pan kerteng ke jong trai bu nong pene ye jong Jesus Christ nanu menta shu ki bam chu kodro amen. Ngi pen pau je so borom ye ka jinga seng samla jong ka balang lamba ka koyar ka bai nge ka khubor Good Friday lamba ka jing ruai tra Jisu malawan je ka perthai ngalai ti ka jing im melayap ka jing yap basir khai yangi ban pen im ai bren kur khui phi kum ki khon samla nang la ban sekri ban sakhi oblai lamba ka jing ruai bat ka wai pat ki sap ki phong ka oblai lai phi Pen pau jiso brom ro ya ki oshers ki blalom lalang ki aingo ye temen san ps khanayor bla pen kentang ki aingo bat ro temen san sekretari temen san ewan swet bla ya ki jing pen bana lang man ka por ki permai be baro ngi badon ha ka por shok bantab se jrong jo chalor jong yemani bat ki wei pat ki permai ki badon ha ka banta ba sapo jong yemani ki bai yasnok ti lang bat ngi lam ka seng lang ba CCTV Hoi ki perlok ki permai bat ki perlok projor ki bala ban yasnok tilang ban yo ban yo sngo ya kane ka khubor jinga seng lang ba kane ka khubor lam ka seng ba ki banta baro ka jing syakri hangno no phidon ngi ka por ngen yo sngo ya ka khubor Good Friday lang ba jong kane ka por te kumong nga mane ngi don hapreng jongi yai pastor Senrop Lang Shabong I pastor iwan rengkat bat arngot ki perlok bat ngi sin pat pastor ki pan pau so bromi phi plek loy ban pediang ya kene jing penbet jong kabalang ban chim me ka banta ban psa ngi ki khun ki jong blai da bai ko khubor Good Friday leng ba jong ka por ho nyai ko blai ro ka yin ka sam yang pastor I pastor yon arngot ki khun bat ni pastor ka bawan ra lam ki jing ko blai nang banta ka yin ka sam jong phi Moblai norkat bat phiru langba ki banta baro jing syakri phi. Kumujing penito I pastor idai pastor Senrop Lang Shabong. Badai pastor jong balang Presbyterian Maukhar, jong pastorate Maukhar, district Maukhar, baka Shalong Rilum Presbytery. Kene disin kong pastor Taiwan hang ni bat ngi. Kesin ke baar hoi. Ik song ngai song brom pastor bat Kamtam lepoloi ban pediang yang negapor ban yasam ka khubor ka ting ka jong blai kum ka balang I duai bo blai sai ban kur khu ing ilang baro lang ba ka khubor bele pen khre hapdeng jongi ha ka negapor ti hashwa bang ni osngo ka khubor lang ba pastor nyen yasno ti lang sin pat ban ruai jeng ruai ka ba pra phawai Hajan ding pna jong me try wa aba im kayai tu jing mahap yonong pop baswai nalum kalbri yai tu hading pna long ka buram yanga menhadu mensim jonga kansyam jing suk jai bat jing skmen ro saut di rekhot jing rubat ka khoros jing ruai ka ba prap hawai hadin gane si yo so yo khobor ni pastor
kabu rom yanga adumen sim ngai kan shem jing suk jai ba jing men sim jot wat rem jonga shem jing is nay los temba skolem shisha gom yanga ben ading pna long kabu rom yanga adumen sim nga gan shem jing suk jai ba jing men ajanding na kunublay jing shai bneng kapen pau ten yanga lenti leng baper te riklau ading pna long kabu rom yanga adumen sim ngai kan shem jing suk jai ba jing men ajanding penangan yai am dying its kem but german tang huchi subalaya yang aban I jing men ading pna long kabu rom yanga adumen sim ngai kan shem jing suk jai ba jing men. Timen mesan iba penyat ya kini ke jeseng ke bakerpang hakani ke sengi kiwe pat kita mesan jong ke balang kita khot jong ke komiti balang ya pi kilong keme kilong kpa kisamla bat ki hep ki berit ki badon hakani ke benta ke bahalor juga yang mani bat kum juru ke benta ke basyapo juga yang mani bat ru ya kitu kiba kila banyoi lingba ke YouTube channel jong ke balang ngayeng hagani ke por nakaliang jonga bat ke ying ke sem ke jonga banai kublai ya pilang baro haga kerteng ke batiang bat ke badon bor tam ke jong turai badu nong pen em jengi uji sukris ngawan ra ru ke jing ai kublai na ke balang presbyterian maukar ya ke bangadon menta na du senam ar hajar khat kendai ya ke ban ai ke jing syakri ha ketika balang hadu ke ni ke klip mat ke bamenta wara ru ke jing ai kublai na ke benta jong pi ke balang presbyterian hang ni mauro
baki jing duai ke jongi kalau ba ublay unang kerku ublay unang alam ya pi kum kabalang hang ni leng ba ki kam ki babon ya ke ba pi day ban pendap ngasngau ban ai kublay ru ya pi kum kabalang leng ba i pastor lendan sim i balong kum uhenman ujonga hakakam syarai balang baling ba jong i ulapli kalat yanga akan sim bangin don ringkat bat pi kum kabalang banya sam me ka khubor jong ka jeng slok na ka tien ka jong blai ka bayadai kerpang bat ka ni ka sngi bat ngenget ringkat ba ka jing duai ki bama pi ple duai na ka benta jonga bang salah ban yeng hakan ni ka jaka ka bakentang dang hakini ki khendiat sngi ngaladon pedeng ka jing do jing kermen langan la na em ban shim ya ka ni ka benta hakan ni ka step ki daw ki long bakiladon ki jing takho hakaba mangi kum ka ying ngilahap ya kebandu no ya kibaik kibathon hadu laingut ibanding kong na pedeng kita kalong yau basi bakhatrai bat nga kabaar ya kabamangi kum kayeng ngiladu no ilujong kupa jong kayeng bat kabalai pat ngiladu no yau kinyi rangba jong ilok ijonga bat lengba jong kini sngi ngala perkhat ngong bajin dala kerja hak bakum kani kesngi ngamtip ngala ne em ban shim ya kani kebenta henre nga aingu yu blay namar kajing penyat ka bastat ka jong u kajing penyat ka bamayan ka jong u bah kajing alam ba kajing don ringkat ka jong blay bat khlam don kanu kanu kajing takhu bat kani ka program ka bamenta kesngi namar kata ka daw ka jingu ka jingero bat ka buram baro nya Aisyah ublay ubala penla yang banjeng hakani ke jaka ki para bengit haswai ka bangin nyat syakmat banyak sngowi ka kubor naga tien ka jong blay ka bedai kerpang ba kani ka sngi tung nya phai hakmat jong blay hakijing duai atrai ublay baru kupa jengi ubah beneng Nyiwan ban pawa khamat ka khet ka jing snei ka jong me ko kan rat om de ka jing la ka jongi om de ka jing bha ka jongi om de ka bor ka jongi henry nyiwan ban pawa khamat jong me dailing ba ka jing syayap ka jong khonu ba e u jong me obalong utrai ba unong penem jengi u Yesus Kristus Ngiwan ko try khamat jong me hakani kapor banaingo na marka jing it ka jong me ko konran ka pamala it shwa yangi men bahabang inang long kinong pop nyaingo bagani ka jing it ka jong me ko try ka pamala pen pau shna lengbau khon jong me obala syayap halor jo ka ding phna Nyaingo ia me ko try baleng ba kani ka jing syayap ka jong khon jong me halor jo ka ding na bangila ko try bandon hakani ka por ban ken mau it namar kani ka jing it ka ba kraw tam ka jong me na ka benta jong ki briu hakani ka pertai ken rat ba bha nyawan banyalum lang hakani ka ying ka ba kentang ka jong me Nyiwan lagi jong ki ying ki sem lagi jong ki jing shem lagi long ka jing em jong shimat lagi long ka jing em ki ying ki sem ka bangieta ko lagi long ka balang ka jong ko kon ran try nyiwan nakmat jome ko try ban bread kita ke jingket ki bakhya ki jat jo ka ding na ka jome badai ha bangin mi na kan ni ka ying ka bakentang ka jome ko kon ran ngin mi ringkat
kejing kerku ke jome ngin mi ringkat ba kejing shem ben sim ke ba thamai ba bangila ban ra ba ban kit kendong ya kan ka tien ke jome ha ka jingem ke jungi bangila ban pendon kam ya ka ha ka jingem ke ba malaka sngi to isnai ban kerku ya la ka jong ke balang Kabamala penyeng hakani kejaka to don ringkat ko try na doki nong syarai ke ba it jong kabalang ki pastor ki tememsan ki dikhot kom ti balang bat kom juru ki dikhot jong kabalang nado ibaret hado iba santam bangi duai ko try bamena ye kerku ya laga jong kabalang ke bama penyeng hang ni baganang yo ye ka bor ka jong me kanang don na pedeng ke jingalong teli kanang don ba ka jing pedeng juga jing it ko kenral bat kham tam ka jing trailam ye ka kam jo ka jing penem ka jome do isnair ko kon rad ban ker khuru yang iling baju ka kapor aga bagi sas ngap ba skor ye ka tin ka ba em ka badan bor ka jome ko try me i lu jong shakri ko kon ran ulong tangu briu badum don ei ko try la de uyai ap kemang ko kon ran ye ka jing pen kup bor ka jome ye ap kemang ya ka jing pen slek ka jong me lang bau men sim ma khuj u jong me ko try oi ka jing pen krek ka jong u ka long ka jong u briu re udon kam ya ka jing ram udon kam ya ka jing pen janai lang bau men sim ma khuj u jong me ko try Kerang bakaway ka kentien ka ban mi na ka sentor ka jong u kanalong ka bor kanalong ka jingkerku na ka benta jong ilang baro try ni IT ni ka por ka basa akik santi blay ki jong me dos ngobat pediang ni ka jingkhot kerpat dama bi ki palat ki babon aga kerteng jong Jesus Christ bolong nong pen em jong ingi pan amen ki para banget habang ikan mau syapang kanika Good Friday. Laong baki judon ke baju penlong yang kata jing yat lenti. Ke baki ong kata kaktin Latin ke Via Dolorosa. But hakaktin English hakaktin nongway ngan book ke baki ong the way of suffering. Lani the way of grief. But kani kabaki ong kata ka Via Dolorosa kapen i ya ka jing yat lenti ka jong tra jong i Jesus Christ nado ka ying jong upilat syadu ulum Calvary ban habangi perkhat syapang jong ulum Calvary ulong ulum ubom don kata ka jing paunam hakita ki 7 wonders of the world Henry de halor jong uni ulum kabala yeng kata ka ding pna ka jong utrai baru nong penem jonga jong pi u Jesus Christ kani ka sngi Good Friday lani ka sngi thoding ka babha kalong ru ka sngi ka basngausi kalong ka sngi ka basngau triem bat ka basngau kai Kabawan ja haka jingyat nanti kajong utra Jesu syaka dengkna haulum Calvary. Kumla ong meneri teman besan Charman balai bangi ong bakani ka jingyap kalong kababha. Haba klat ki ba iek ki ba thon ka jongi. Haba klat ki ba yeng ki ba sem ka jongi. Haba klat ki kme ki pa ka jongi. Kalong ka ek ba bangin ong bakalong kasngi babha nginumla ban ong ya kata Henry kumno bangi ong pat baka jingyap ka jong tra Jesu kalong kasngi ka babha barha banga perkhat barha baga puson halaka jong ka doknot ka jonga balai bangi ong kalong kasngi ka babha namar kalong ka jingyap ka badon ka jingkermen na ka benta jonga ba jongpi Kalong ka jingyap ka badon ka jing tmu ka babha na ka benta jonga bad jong pi. Kalong ka jingyap ka badon ka jing kular om tang ha ka jing im ka bamenta Henry bat ha ka jing im ka bansawan. Ki para banget ka khubor Good Friday ha ka ni ka por ka bamenta. Ngaba persyang banwan ra yaki lai teli ki benta. Kibiyadai bat kani kasngi kabenta kabaningkong
Kadai kata kajing i kabakrau nakibakrau tam. The greatest love of all. Baladangin pet ya kani kabenta kadai kabangilak ban syam naga gospel kabakat kumu Yohanes keledong kabalai kadekot kabakat riu. Kalong kadekot kabagi jus ngau telat ban puli naduk ki hep ki barit ngakin mau men bahabang ngadang don ha school ha sinot higher secondary school ngadang red mesyuang ala itu ngajukan mau bakinong hikai ki jupin puli lendet yang i kani kadekot bat kadang yai bat haduk kani ka klip mat ka bamenta kalong kadekot ka bangi jus ngau i ban puli ka bapen kan mau yang i syapang ka jing i ka jong belai naba ublai ula i kata ya ka pertai kat baula IT no ikun ubala kamarway bau ubanget hau onam jotshu henrei unyo kajing im bom jukun ki para banget habangi pet jaga ni ka benta jaga ni ka tien ka jong belai gombang la ong bakadai ka jing ye ka bakrau tam ka jing ye ka bakrau na ki bakrau tam bat hakani ka dekot ru penyo i ya ka jing i ka bakrau tam penyo i ya ka jing ai ka bakrau tam penyo i ya ka jing terwa ka bakrau tam bat penyo i ya ka jing kular ka bakrau tam naba ublei ula i kata ya ka perthai kat ba ula IT no ukun ubala kamarwai bau ubanget hau unum jotshu henrei unyo kajing im bom jukun tang ublei ubala bandon kebakum kani kajing i onum don manunu briu hani ka perthai onum don ununu riu niam hani ka perthai onum don ununu riu krau jong ka perthai ubala bandon ne kebakum kani kajing i Daitang ublay ubadon yakani ka jing it. Bat haba ublay uong nga it yaka pertay kam simkut tang hakaktin. Henreng yu i baka deiru ringkat bat ka kam lani ka jingle. Kabangi ong kataka love in action. Ka jing it kaba IT lot yaladi. Klem da kenya kataka kerdan kumublay. Klem dap kenya kataka buram bat eka bor kumublay. Kajing in kaba IT lot yeladi. Ki para banget habangi perkat syapang gani kajing in. Ngasngo bangim day hok ban yo yaka namar kajing long pop kajongi kum kibriu. Henrei ni aingu yo blay ba udon yaka bakum kataka jing in nakabantah jonga jongpi. Ngi klam kamai da ka jing bha jongi bangin yo ya kata ka jing it ka jong ubelai ngi numla ban ong bangi don kam ban le bha bangan yo ya kata ka jing it ka jong belai ngadon kam ban ya rap ya kini katai ban le bha ya kini katai bangan yo ya ka jing it ka jong belai ban ha bangi perkhat syapang ka jing it ka jong belai ka long ka bas ngau tenat hadu kata-kata namar bakal long ke jing it kabaken top lang ya baro kabalong inclusive kam ken lalingi long nak jat ben riu ayu kam dai kam ken lalingi don ka kerdan ka bahalor lalingi ka kerdan ka bapo kam pel lalingi wan nak nu ka long ying ka jongi kam per lalingi don ka bakum ka nu ka jinglong ka jongi Laka long ki baduk ni ki bariuspa ni bapang ni ki bashitom ki bali ni ki bayong bat kum ta ter kani kadi ka jing i ka jong blay ka balong constant na ka bentah jonga bat jong pi ka jing i ka bane ladangi bhala nangi sniu re ka jing i ka jong blay ka yai pen pau ya ka jing im ka jonga ka jong pi kam ong bahabangi ngi sniu ublay i chu yangi kajing it kajong belai kamlong kumta kajing it kajong belai kayai ne kumju ladang ilong kibayat kan riang kajing kajungi la kalong kapor ka bangile persya ya kamon kajong belai kajing it kajong belai kalong kumju na kabenta jonga bajong pi ki para bangit
nginum la ban thau ya kani ka jing iet ka jong blei da kata ka jing start ka jong a jong phi nginum la ban thau ya kani ka jing iet ka jong blei da ka jing don ka jong a ka jong phi nginum la ban thau ya ka jing iet ka jong blei da ka jing la jong a jong phi nginum la ban thau ya ka jing iet ka jong blei da ka bor ka jong a ka jong phi ban abang perkat Syapang ka jing thau ka jung ia ka jing iet ka jung blei ngakin mau ya ka wei ka jing rai ka ba ai kerteng the love of God is greater far pada bang perkat syapang ka ni ka jing rai bang yo ban pule lingkot ya ka wei ka jing tho ka ba uni u Frederick M Lemon bat ka khon kan thei ka jung u haba kila tho ya ka ni ka jing rai kalau don kapor bakin numla ban beteng saya ka wei pat ka dekot Badla ong bahakata ka jing lek lenti ka jung u ma u kata ka khon ka jung u rengkat ba kata ka tim ka jung u ha German badla ba kila yo ban lek ban rung ha ka wei ka jaka ka baki jubo yakini ki briu lane ban sumar yakini ki briu ki badon na pedeng ka jing duna ha ka bor perkhat lane ki bom biang ha ka perkhat perdan la ong ba wei na pedeng kita kinang syak sumar ha kata ka jaka Namar ba udang syuyap bat hadin ba ulayap mau habaki lelet ya ke bantalasi ya kata ka jaka ke ba usa bakila syam ya kata ka jingtho ke bala tho da ulet ha kata ka kenro bat sya yang abangan bu ha ka tin English bakila tho kumni to write the love of God above would drain the ocean dry nor could the scroll contain the whole those stretch from sky to sky. Bat haba kini ki arngot unu kupa bat kini ka kun. Haba kala yo ban puli ya kini ka jingtho. Kala penlong ya ki bakin penrung ha kini ka jingruai. Kabaya hap ha. Bala ong bakila penmi ya kini ka jingruai. Ha ka snem kat kendai spa arpau. Kaban peni bakata ka jing iet ka jong ublei. Lada on syem ya ka beneng kum ka kot sada ban syem ya ka ni ka duriau iki juga duriau ban penlong kum ka sia la ong bahon da syem ya kita ki plang jong ni ka pertai ban penlong khulom bala dengin tho hang te ha beneng kadang tam ka jing iet ka jong belai kata ki para benget ka jing iet ka jong belai ka ba omla ban thau da ka jing stan ka ba mla ban thau da ka jing don ka mla ban thau da ka jing la ba ka mla ban thau da ka bor ka jonga ka jong pi kata ka jing iet ka jong belai ka ba ula IT no ilu khun bala khamar wei o balong utrai bat unong pen em jonga jong pi u Jesus Christ ka ba sngoten hat adengin pet ha ka ni ka dekot ru Kitu ki bentah ka ba ong na ba ublay ula it kata ka pertai ka ba thau ya kata ka jing it ka ba kraw la ni ka greatest love ula IT no u khon bala khamar wei ka de ka jing ai ka ba kraw ni ka ba kraw tam ka greatest gift haba ong itu ki kintian ba u banget ha u onum jot show ka de ka jing terwa la ni ka offer ka greatest offer bat ka ba khadu pan wo ong henrei unyo ya ka jing em bom jukut ka dei kata ka jing kular ka bakraw tam lani ka greatest promise ki para banget kani ka benta ka baningkong ka ba pinkan mau yang i syapang ka jing kraw jong ka jing it ka jong belai ka benta ka ba arpat inyo i hang ni ka dei syapang ka jing kraw lani ka jing map ka bakraw tam dan ke jingma ka bakraw tam greatest forgiveness. Bal kani ka bentang ila ban syam na ka gospel kat kum Lukas ha ka ba inong puli duai mene ha ka ba sedang ila puli kani ka benta. Kalenong ka ba ar phulai ka dekot ka ba lai pusau. Ikintin ki ba ong kum ni. De u Jesu la ong go pa to map yaki na ba kim tip yake ei ka ba kile. Ko pa to map yaki na ba kemtep yake ei ka bakile kani ka benta jong ni ka tin ka jong belai ka dei ha ba kitu ki sipai ha ka por ringkat ba kitu ki nong kam sneu
Kalau don ke jing keren ben na kabenta jong Jesu. Don pedeng jong ki kila khalai tu ka jan ka ba utra jong Yesus Kristus upong ya ka. Kila penlong ke tamasa na kabenta jong ka. Handrai ka bangi i pat hang ni kalong. Ba utra Jesu halor jong ka dik pra. Uong itu ki kentin. Gopa to map yaki na bakim tip yaka bakile. Ki para bangen abangi pet hakajing kajong utra jong Yesus Kristus. Kajing map kadai ka way na pedeng kinong muna la ka role model hakajing kajong u. But kani kajing map ru la extend na ni what ya kita ki basyo ya u. Wat ya kita ki sempat ya u. Wat ya kita ki penpong pan sngat sya ya u. Wat ya kita sya kita ki bentir ya u. Ki dung ya u nusom. Bat ki saknar pna ya u. Kajing map kajong utra jong Yesus Kristus. Kabeteng sya kabakum kita ki briu ki balek sniu na kabenta jong u. Kani kalong ka ka ban syempang. Kaba utra jong Yesus Kristus ulapen ya kani hakita ki balek sniu ya u. Ki para bangai habangi keren syapang kajing map. Kalong ka weipat ka atyar kabala bantai ya kajing kajongi. Kalong ka weipat ni kipedeng ki atyar kabala bantai ya ki longjing ki longsem ki jongi. Ngiem hakisngi bang yo bakani kajing map kalanang duna. Henry kalak hambun penban daki ke bangi shim keput laningi revenge ya kita ki balik sniu yangi. Ngiu haki newspaper, ngiu haki social media, bat kumta ter ngenum dan ban kamban batai pipiatip ha ya kita. Bat habanga perkat syapang gani ke jingmap, kawai na pedeng ki nuksa ki bangi laban syam ke Bible. Kadai syapang kawai ke longjing, bat kata kadai ke longjing ke jong Jacob. Bat abangi pet syapang gani ke longjing ke jong Jacob, kalong ke longjing ke bangin laban ong ke balong disorganized bahadu kata-kata. Bat kawai na pedeng kijing laringin pet hakani ke longjing, bangi ba Jacob ukham iet siliang. Bat habaulah sedang ban iet siliang kala demi kelapen kapat ya kejing yesion akan ka longye. Om tang kata kalapen ka syusyu ya kejing isi ban kam isi syusyu ya unu para jongki ubalong Joseph ban Bishni ya u ban ya sela ban laki jongki henmen kumno bangin penyapno ya u. Kala rungru haduk kabenta kabaki syukur ya lujong kupa baru kala rungru haki ya kata kemensim bagi temu ban penyap ya lujong udo usnam jongki kita kidai ki jinglong ke bang yoi hakan ka longying ka longsem ka jong Jacob kalong ying ka balong disorganized hadu kata ngiken mau bakumno bakini kila sela ban penyap ya Joseph kumno kila syukur ya kupa jongki ban ong bapet labam ki merat ngila syuan ra tangi ni kesopti ke bakha snam ke jong ni upara jongi ban pen sya ukpa ba uni upara jongi ulayap ula syabam ki merat ki para bangit habangi pet akan ka benta ni ka jingja jong ni ka history ke jong Joseph kalong baula syadi hakinong Ismail hari Egypt bat kumno ba ublay pat ula kentiu yu Joseph banlong kumnong kmi ya kari Egypt hakatu kapor kamtam bakadon hapedeng ke nem sniu ngilak banong ba ula long kum utau prime minister lingilak banlong ula long kum utau economist ubalatip kumno ban penlang na takit-takit news nam bat kumno ban pendapat na takit-takit news nam kisnam ki basniu ki para bangit dei hakabakum ketika por habagini ki men ki jong Joseph kilawan ban wat bam seri Egypt ulayo yaki bat haba ulayo yaki nga perkhat lada dei manga bat mapi lada kile ben yang ngabat ya pi haduk ban di lan haduk ban temu ban penyap
Ngangit ngindon ni kata mensim ban sim keput. Ngindon ni kata mensim ban revenge na kabenta ka jingle jongki. Henry ka bakum kata ka dok nun. Ka bakum kata ka jinglong kam sim rong ha ka jingim ka jong Joseph. Ngikin mau itu kikintin ka bau Joseph uong. Pi tmu na kabenta ban sniu. Henry ublay pat ulat mu na kabenta ka babha. Manlong ka jingker ku na kabenta jongki. Ki para bengai ka jinglong ka jong Joseph ula job ya kita ki ka basniu da ka babha namar ba udon ka jingma ha ka jingim ka jong u na ka benta kita ki hinmen bat ka long ru ka jingkhot na ka benta jonga bat jong pi ha ka ni ka por ka bamenta ngi em ha kisngi bakani kelas dang duna ngi em ha kisngi baki bon ki shem kput ngilak ban pentamru ya kata ka ke baki kilek sniu yang ni kata ka jinglong jongki briu hakini ki sngi ki bamenta Henry ka ni ka khubor hakini ka janmit hakini ka por ka bamenta ka khot yanga ya pi bangin don ni ka bakum ka ni ka mensim bangin pen priang ngin pen pau sekiwei ya ka mensim jo ka jingma om dei bangi ngila Henry dei ublei uba penla na kabenta jonga bat jongpi kabenta kabalai bat kabakat du kadai kajing kenya kabakrau nakibakrau tam kajing kenya kabakrau nakibakrau tam lani ka greatest sacrifice balarangin pulih ka kitab ka jong nong itu lupa Isaya kalenong kebasan pulai ka dekot kebasan syak yang abangan pulih ka dekot keban riu ki kentien ki ba ong kumne shisha ula ba ki jing khuslai jongi badwaket ya ka jing snowsi jongi pen ban nyila nyau yo u bala pen mong bala syok dau bleng bad ula pen jenjar Henry la pen mong yo ni namar ka jing ringkang jongi la penuet ya namar ka jing le bam hok jongi ka jing pen shitom ka jing suk jongi kala long halor jong u bada ka jing jam snam jong u la pen khia yangi ki para benget kan ni ka long ka jing knya ka bakrau na ki bakrau tam ka balaya tho lupa do nong tho lupa Isaya syapang uta usyakri ubasya jenjar ladangan bu akaktien pareng ki ong the suffering servant kabat khau yau try bat unong penim jongi u Jesus Christ baladangin pej akani ka dekot kabasan kabala ong la pen mong yau ni kani ka kentien pen mong kani ka kentien kabawan na kaktien Hebrew kabaki ong kata ka meholal kabamud la pen le ran yau la pen le ranya u ban ngiyo akaktien nong wei pat kabaong wounded la pen le ranya u tra jeng u Jesus Christ ngiken mau ba kumno ba kila khala ya ka jan ke jong u kumno ba kila loj no ya ka jan pong ke jong u kata kadai ka ba utrai ula hap ban syak ka ba ar ngiyo i hang niru ba om tang kata la ong ni kaktien ke jong blai bala pen luet bakaktien Hebrew ki ong kata ka meduka kabahabala penkela kabumut kapan iba udon apeng ka jing no mensim ka jing sya iben bat ka jing ngolong marwai lani ka jing ngolong rangli utra jong yu Jesus Christ ulah sya ya kata ngiken mau halor jo kadeng pnau ong kumno Eli Eli lama sabaktani ublei jonga balai ba me no yanga udon na pedeng ka jing ngolong marwei ha ka jing im ka jong u bat shushu ngyo i hang ni pat ba utra jong i ong hang ni ba ka jing penshitom kalalong halor jong u kani pat kawan nak takaktin Hebrew hi ka baki ong yashar bat hadin lapen kelaya ka kata ka musyar ka baki ong kade kata ka jing sempat kata kajing sempat kajongki kalong ban penbet ya uno ubreu kata kadai ke ka ba utra jonga jong pi Jesus Christ ulah hap ban syak yakini ki baro ki para benget ublei ukhot yang aya pi
halaka jong ka benta ka bangin syakri u kinong syarai kidon laka jong ka benta mapi kidukot jong ka balang kidon laka jong ka benta lakalong haki ying ki sem lakalong haki kam business ki jong pi lakalong haki office ki jong pi lakalong haki school ka pi kai haki school ka pi puli haki college ka pi puli haki university ka pi puli ngidon laki jong ki benta bangin ai ke jing syakri ke jong yo blai bat habangi ngi syakri u blai habangi persyang ban yat bet ngin mat isibun ki jing ngin mat isibun ke jing syak kren pen syak kren ben ngin mat isibun ke jing syak pen le ran ru hateng bad habanga perkhat syapang ka di ka benta ke penken mau syapang syakri jong ublei oba kerteng ujob ulong ubreu oba syakri ublei ubom jupap ban aingo ublei met labat step ban aingo ublei namar ke jing kerku ke jong blei ha ka jing em ke jong u hakakam ki ba u don ki jingri ya ki khon ki kti ki ba bhabreu ki jong u hanre ha pedeng ju kini ki ekat ba udang syakri u blai ni ken mau ba u blai ula syak yu setan ba un mudoi ba un penshitom yu job la ong ba u job ula do ya ki jingri jingdo ka balong kum ka pliang ja ya ka jingem ka jong u ula do ya ka spa ka phau ka jong u ula do ya ki khon ki bab habreu ke jong u ki balong ke spa mensim ke jong u ula do ru ya ka jingkot jingkhia habala syo yu du tok jaw bro shen renyeng na du khli hadu kejat pat ka ba kham sung si ru ula do na ka jing shania na ka tengah ka ba u ap ka jing kerman ba un yo mensim ba un yo ya ka jing ai mensim na ka ula do lut yakini ki ai barokhon henre ki bang yo i haka jing em ga jong job kalong ha pedeng jo kini ki ai baro wong utrai uba ai utrai uba shem long bala kerku ya ka kerteng ga jong utrai ki para benget pila banong bakat banganang syakri u blai kumno bakini ki jingpang jing sitom kiwan haki ying kesem kajonga kat bang nang syakri ublei balai bang habban mat igini kijing ba kijing tenju henre habdeng jong kita ki kat bangin nang syakri ublei khot yang aya pi bangin don ya kita ka dok nun bangin aingu ya ublei namar ublei ubatip ya kabakut jong ubriu nadu kabasdang Datang hangta bang mangabat mapi ngila banbu ya kajing syania kajongi hau belai ki para bagai abangi phairu haga jingem kajong utrai badun haga jingem kajong utrai jingi uji sukres ula ai la kajong kajingem ayu pat ngin ai yau bad abang perkhat syapang kani kajing kenya ka bakrau ni ki bakrau tam ka penken mau yang ai ka wei kajing ethu balaong ba udon utaw wei khun sim bat utaw khun sim namar baki syong kisa hajan jo kata kan lentirel bat uni ukna man kasngi ujus ngau tenat ban lech sekani ka jaka ban lek kai hangta ban syim ya kita ki mau bat kum ta ter balaong hakawai ka sngi kat ba udang let syakani ka juk ka jaka ulay i yaw ta railway track ba ula dikut bat ula perkhat haladi lada long kumni kan bu ka jingma ka bakrau ya kanu ka lenti ya kanu ka rel ka bahaban yat ding baju ka ni ka lenti bat ru kala ban wanra ru ya ka jingyap briu ka bakrau lada kawan ya nakani kalenti bat kumta laong satang shipang por kumnur ulayo i yakani ka train ka rel ka balawan nakata ka ju utrak balaong hakata ka rel lakit kumbalai hajar ngut ki passenger bat uni ukna uni ukun sim habau yo i yakata ka rel bakalanang wan syajan jung u
Hakabaning kong ulas kawe dakakti ban pensange. Henry kataru kam shem trekam. Kabaar ulas shem ulalau ya taka jan pong kabali kajong u ban kawe. Kum kasain ban kata katrin kadi ban sange no. Henry kam shem la sange. Hakabak hadu uni ukun sim. Ulas shem nek tiki mau hang tabat ula proit yaladi. Balaong kamet kajung u kalami dakasnam. Bat dakataka jan kabali ulanyat ya kataka met kajung u. Bana bulanyat ya kataka met kajung u. Kataka jan kabali barok kalakha snam. Bat haba kalakha snam ula kawe hapedeng kijing tolot kajung u. Laong bau tau nongnya ya katrin ringkat bau konduktor. Habau yo i ya kataka jan kabasau. Bat bonsin hak kabang UI ka nugu ka basaw kamtam ka di ka signal mo ka red signal ka bamut ka badon ka jingma lani ka bangi hap pan sange balong habaw niw nong nya ikan nga train ringkat bau ta konduktor habaw luyo i yaw taw kana ubakawe ta ka jan ka babit snam ka basaw laong hangta kata ka train kala sange Bat haba kila sange kila yu i bau tau kena uladon hapadeng ke jing klot namar ke jing slay ke jing play palat jong kasnam balaong bau tau kena haba kila yu ban kedup ya u laong ba sim lala ban le eshu bat ula dekot ikamensim bat ula yap hangta bat kani ke jing yap ke jong u lalong kumula penim yang lai hajar ngut ki passenger ki badon hakata katrin ki para bangeh kanu tam lele utrai bad unong penim jonga jong piu Jesus Christ ubalayap nakabentaban penim ya ki briu hasla jong ngani ka pertai ban penim ya ki jaj ban riu baro hasla jong ngani ka pertai bad ka don ka jingong ka baong ulasiu ya karam kaba day bangkit bat mangi ngikit ya karam kabangi ngimla bansiu ulasiu ya karam kaba day bangkit bat ngilakit ya karam bangimla bansiu ngiken mau haga sakramen ngijus ngotenat ikiti kentin ban penonkam tule ya kani ban ken mau yanga bangin ken mau ya ke Niken mau ya kejing syak sitom jong halor juga ding pena. Ula jit ya kalenti juga ding pena nak benta ban siuspa yang abat ya pi. Ula ai la ka jong ka jing em nak benta jong jong pi. Bat ka jikali ka bakrau ka long yang abat ya pi. Ayu pat ngin ai ya u. Kei ka bangi ngin ai ya u. Kabadon kam ki para bangai kalong bangin ay kata ka jingkular bangin yaine ban syakri bat ban saki ya ka kerteng ka bakut ka jong u ngin ay ka bangin pentemai ladi nakapor syakapor wat hapdeng ka jingklot ya ka jingedai ka jongi bat ublai kani ka kubor hakani ka janmit hakani ka nok paisngi ka khot yanga bat yangi bahabangi ngiken mau habangi ngiraki ya ka Good Friday ngiken mau ya ka jing it ka bakrau ni ki bakrau tam ka ba ula it yang ba japi ngiken mau ya ka jing map ka bakrau ni ki bakrau tam ka ba ula map na ka betaki pop ki jonga jong pi bat ka taru bangin extend ru shakiwe bat habangi ken mau ya ka Good Friday ngiken mau ya ka jing kenya ka bakrau ni ki bakrau tam kabula syayap halor juga ding na nakabenta jonga bat jong pi ki para bangai ka history ka barim ka kut halor juga ding na bat ka history ka batmai ka sedang ha ka jingmi pat ka jong tribe nong penim jong Jesus Christ ha ka Easter Sunday ka bangi tepru kum ka resurrection Sunday to ublay un kerku ublay un yarap yang ayapi hapdeng ka jing yat lenti ka jongi kum ki bangai hakan ka pertai ni mat yi sibun ki jing ni mat yi ki jing pang ka jing sitom ni mat yi ki jing jenjar ni mat yi ki jing du no jeng ki ba it ki ba thon to ngin kin mau yi ka ni ka wei ba ka dei ka jing it ka jong ublay ka babat yang hadup kini
yang bat ya pi haduk kini sengi ke bamenta to ublei un kerku lengba kan ke kubor kabla pen sngo ha kan ke por ngat kan long ke bor na ke bata jonga jong pi bat ha bangin mi na kan ke yeng ke bakentang ke jong u ngin mi ru rengkat ba ke jing kerku ke jong u to ublei na ke benta ke buram ke jong u amen. Kublai Shibun Pastor nakabanta kene ke kubor Good Friday ka bakraw hadu kata-kata. Mapan kan ma wingi shpang ka jing kraw ka jing e ka jong blai ka jing kraw ka jing map e ka jong ka jing kraw ka jing IT lang ba ka jing kenya ya lo khun halor ka ding pna. Blain kur khu pi pastor nakabanta ka balang ni pha I fi kat ka jing kur khu kur do ba ka jing duai blain nang la ban pendon kami pi kat kum kaman ke jong ngia pois ke benta ke bangin penuai no ya ke jing syekri blai na ke por ki permai baro kat ki bala banya don ngin mi nang ne rengkat ba ke jing ke rengkat bangin kubor ke banya osngo ila man im kum ki khon kristan ki bale ya kaman ke jong blai ngapan paru jing so ya baro ke no syem benta hoi nak banta I organis bat nang lam jerwaru bat kiwai kweru ublai nang kerkhui pi lang ba ka kam gabi don ban chakri ublai ha ka balang bat chabaru te ha ka bawai no ngin mi naka yeng ga jong ublai ngin ruai nak jing ruai ka ba nyo phausan kene jing ruai nyo phausan ka badon ka jing de ba ka khubor ya ka banglio asngau nang bi pastor lam na ka por ka khot yang ai pi bangin duai ngin ruai de do no de kamen sim bat ka jing shampang rude ngin yo I ye ka jing thmu ka jing jiliu ka jing mot jong gane ka jing ruai kat no jing I ba phla Chris halo ding pna ulasha kat no jing I ba phla ulasius pa da ka dorba kat no jing I ba phla uai hanga ka bor banjop kat no jing I ba phla halanti sneu umsha ngan ngop kano jing I bapala kano jing I bapala yanga yakangan yai kenmau kano jing I bapala Chris ula penpau bro san lig dekat bat khoros jing ruai ke bahnyau phausan habakut kan jing ruai ngi sabah ban kerpat iwai pa tamansan itamansan es lengdo ban duai bat ru ban pelaj ngi da ke jing kerku penwai. Salor digna ulasha no jing it babela ulasis fa kadorba no jing it babela no jing it Bella Yai Ken Ma God no jing it Bella Resu La Pen Pao Das Nam Jong U La Pen Kut Pat God no jing it babela la pen yasuk na jing bitar God no jing it babela God no jing it babela ya I can mau God no jing it bapela resu la pen pau do no jonga na
God no ching it papella na ching long brow ula pellat God no ching it papella God no ching it papella yai ka nga yai ken mau God no ching it papella Christu la pen pau o ai hanga kabor banjob God no ching it papella alentis new om shangan ngop God no ching it papella God no ching it papella yai ka yai ken mau God no ching it papella Christu la pen pau ya la donut o Christian I God no ching it papella aungashan ching sun chan God no ching it papella God no ching it papella yaga yai ken mau God no ching it papella Christu la pen pau Ini dua. Nyanyo trabi ni po general kat ka jome ka jim ka jongi. Kham tam kan ni pa nya atrai kan rat mas ngap ka tin ka jome. Ku khu trabi ni khu bor bune so ni ka por. Makan long ka bon om ta ka jing im ka jongi. Hom long ka trabi sakri jome pasor. Binala ban sa ka tin ka jome. Ku khu ye i atrai kan rat ka yang ka sem ka jongi paro. Para bawai no Babun mino na kayeng kapakui katang jome. Atu ar bujai kepada yang tra jeng Jesus Christ. Kaji bag bafla kamayan kajong blek pa. Kaji slok bahun besaj bor mesim bakut. Tu ini laibu blek lor kat bani hen kapor. Han lor kat kita kibasakri jeme. Kibudan hang ne pas slap putai. Mentah itu bam cukur ro. Amen.